Ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na banta ke jingkuli ke jingsio ka baret but pila ban legu ban kuli da ke education loan. Pila ruban sekolah ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan, ar riu kandai pra. Ka senjuk girang ba asnong border area jonggarai nongtung ha ka kharwai tarik unailar arjar arpulai kala ai khublai kerpang ya ka sorkar jela hadin bakala ra biang ya u Raja Brahma Sharibhoi district Banshimti kumu additional deputy commissioner bat thungru ya u kumu project director jongga district rural development agency ka Ribhoi district kumban supen kenmau u Raja Brahma ulasya pen kenriak kam Shipor sha Jainte Hills haga election jet nong mikmat ke balalong mentau snem arjar arpulai haga jela. Haga jingi keren bat kilat patai kubor. U Presiden jong ka senjuk uba Blick Star Sotun ula ong ba ka senjuk ka sengu kemen ba u new officer ula wan pai biang sya Ribhoi district ban ai ka jing syakri syakipat ba bat kum ka senjuk ka sengu kemen ban syem ba u new brio udai u officer ba biang tam ban ai ke jing syakri syakipai ba kham tam ya kipai ba kiba ha khaput kiba jumat ya ke jing syak pendik ha ke sorkar Assam ngamla ban klem da ban pau ke jing sungu ya ka government bala pha biang yo ni u officer ban don biang hanong po ngamla ban len ya ke jing sya ba ni u officer udai sya u officer u bala sa la kampun snem hapo Ribhoi district ulabat ru kum u border magistrate bat ulabat ru kum u block development ha sning bat ha berembong kini snem ki ba kani ka thain border ka yo ya ka roi ka par na ka banta ka ki scheme ki development ki pero hapo chung kini ki border area bat haba keren ya kata kalong ba ka berembong blok hiber kowe ngi penpau ya kecing snow komen ru haba kan mau ki sngi ki por ki ba uni u officer udang don bangi bangi li trei sibun ki kam ki badai hapo kan ka bodar area na ka bantaban ya shim ya ka cingtrikam ha ka bedai bat ka song suk song sngan ha ka bedai bat ka roi ka par ka development ka bangitim bat ngi ru ba de uni officer u ba chukit kia ya kam ban poi se kisnong ki thau o ki badon hapo ka bodar area kamtam habadon kono ka chingia sya thombor ha ki pulit Assam ki breu chung ka sorkar Assam ki bawan ban pendu pencot penprai ki cingtrei ki badin ka banta ka scheme na po Meghalaya uni officer u bawan ban ya tur bat ni la kalong hakan ko por te nakaliam chu ka senchum ni esngo komen hakan ka por namar ba kan ka por kala deiru ko por ka ba ki ar sarkar ki la ya shim ya kan ka kamban penbait na uput Assam tengi esngo komen rum bo ni officer sa sisin udon ka ba ni kmilanti banang ni sikmat ngin yo ban tri khamba na ka banta ka song suk song sngan bat na ka banta ka roi ka par hakini ki snong ki thau bat ba lamba uli officer u badan menta puluhan ban join kum u project director hapo ka Ribhoi district ni kmilanti bon trei ya ki kam penroi hapo ka district hiber kowe tenegaliang sunga ka nakaliang sunga kumurong ba snong chung kanika senchuk ka bangidon ni penparu i kacing sung komen bat ba hoi ngimla ban len wat la da dei makna u bom dei u khasiru reu dei pat u officer u betrain ka banta ka chai ben reu chungi u betrain ru ka banta u ba keren ru na ka banta ka issue chung ka ni ka bordar ka ba mangingi chu ya le baro si ka ta dei ni officer u kersian ha na ka banta chungi kum ka senchuk rong ba snong ka badan po ka ni ka border area ngangit bagi snong baro ke bron hapo ke ni kan border ni penpau sing sukumen ba ni officer sa sisin buan ban choi biang hang ne hapo
Paribhoi district no po